Karai jong sorkar jela MDA2 ko bla shema ke jingelang kinun menteri ban ai jumenjur ban ai la dik investment Meghalaya agency IMA tak bapen kala thmai ka Meghalaya State Investment Promotion Facilitation Act ban thiet jaka kala pelong ru iki member jong district council jong ka KHADC ban kren ban kumjo ban pensngau ye ke jing persha ke jingai jumenjur ban pen kala thmai ka Meghalaya State Investment Promotion Facilitation Act ka degarai ka bla shema ka khandai trek no pra arajar saw haga jingelang jong ka kinun menteri jong ka sorkar MDA Kabayde bagatika rai jong sorkar jela kini ki MDC kilapan sngau ya ga jingbom ya ha ba ga jingle ka sorkar ka baklem de slok bar ka council ki kentup yo ba penchangan NCM MDC ka mokhar pentorum kra u deputy CEM berim bat uba titas khan u nongelam kalyang yete bat ubadeiru MDC pementa jong sora constituency uba penchangai loong ka sorkar haswa bakan wanra ikanu kunu kamat ban shimrai ban penkala khamtam mak baide ba jaka ka sorkar kala dei bani merjing mut chwa ba ki district council bar ka jingma ka ab ban don ga jing e ha ga jing kerdo ban yo jaka ban shong ban sa aka jing sngau jonga ku member jung hasil atumas district council kumu CM Barim DC CM Barim ajing shisha kanu ka bill ne ka jing tumu jung sorkar ka jing dei ba ka land investment ban pentri kam nang bagi agency khandiat ka sorkar ajing shisha ka diban suthu ka ai ka system jung yang ni number 1 dagi pai shwa banwan ka sikhdil ka khandau ka siap kahap hakiri kenti kiri rai hapo kisnong hapo kikur hapo kihima kabamut don kam ban take into confidence yakini chwaban draft ban wanra ikunun ko bill kenang ban yo sutu e jimut jongki that is number 1 number 2 hadin bawan ka sikhdil kana spa sempuar lakran sai hanya dei berkalan allotment kat kum ka paragraph 3A juga sikhdil kata ruwa jing sala ban take into confidence ya ka district council ban sutu kumno ki ajing mur halogan ka kam tandai ka bangi sutu mentambah akan ka bill kaktin district council kam don kaktin shnong kam don kaktin rai kam don kaktin hima kam don kabamut galong thik kumbalong hakiwei ki state ki babaro ka habbe haka land revenue kata kan baklasibun baraka juga por kum ka jai bendu ka barit pipe ka bagi tentang ini i jakai barit i jongi sang hapo hasil jongi nginang roi ki khon ki siu ki jongi pateng parum pare langya prinsip han haka investment ikini ki land ndau ki siap ki jongi ka ba ma ka long ba ki khon ki hajar ki jongi hakihima baper kan sapoi ke por bakin don ka land crisis tena kan ngasum long bakan ni ka jingwan ra jung ki ya kan ni kamlong ka bade lade ban perkhat daki wei ki kom perkhat khnang bakan mukta i ka jus ngau jung bang khnang ka bangin ta yangi kari ba kai buntiu kumba ong monore ka khandau la ngi shik tro ya do sentam karba ngi teng mo haka society jungi haka imlang ka salam ngima la don ki jinjia haka bangi du no mo ki mensim ko bokodon ngidang multiply bar badang la ban mi bujili dende ngi khinde siap besar pi nalo bangi dong crisis ka jingi khinde bangi du sha asam ngi nang wanra sa ki wiki rukom perkhat kade kan ta te ka jisngau junga hi ye kade ka kam la dei ban daya thir ye tai bha khnang ba ho nya su thu ba gomen godon ki thu ba ha jung ki tang ba iri ban su net ka minus point ka plus point ka urban te chi something de kum du khot ngo district council bla kham rem le siang la bang ba kam de ka rukom kam de ganti de ka ne ka ro perkhat la de ban perkhat bnyai ka kam nakaliang ba titas khan yu ong kalong thamula bat ka ei ka ba ka sorkar ka le ta ka ba upin kan mau halor ka project lintirel ka ba laong ka sorkar kamla banya chakmat ba kani ka benta klem de yo jingmenjur na ka council pi kumba banrap ya ka ei ka ba la kren dai ba sai ka di ka jing sha pi ka wei ka ba ngam su thu ang ni ka long
kai ka spirit jong ka land transfer act namar ka land transfer act hi kala khang ba unu non tribals lani ka company lani ka nunu ka agency kaba klada dei ka jong khasi ne bayak le lang du habal ade ka agency mo kala non tribal te ka mut hi ka spirit jong ka land transfer act hang ni kala adu to kaba ar pa kalong ba hakanu guru kom menta kani ka agency kan yo jaka hakani ka ri ka jongi kum bangitip ba kum bala ong mentan ba ki jaka ki puta ki badai hapo uput usam jong ka schedule area kidai kiri kenti kiri rai mo kiri riu simet te dakanu ka an pat menta baka sarkar kamut ban sim jaka naka benta kini ki investor namar ba kumangan su ay nuksa watang ban wan karalui lain hapo bernihan ka sarkar kamla ban sim jaka klem dayo ka concern jongka district council kumbala batay mentan na kaliang jong iba pensai namar ba ka district council hi habede ba jakapta kamut ka sarkar ka don kam man yo ka concern ka district council te nga dang mut hi ba kani ka bentangan sawanra da ka motion hapo ka district council bangini tai ka rule jongi ka district council habede ba kani ka benta ten re nga su ba ka jingle jong sarkar pat lada klem da shimlem ka concern jongi kum ka district council nang tai ki stakeholder nang ta bania kan jok tin bania selok lang bat ki hima bat ki dorbesnong bat ki trai jaka naso ka kanlong ka ban kalong ka jingma ya ka jai benri ko we kum balo ong mantan bangi de ka jai benri ko ba ka barit pa ngidon hang ni tang ka jaka delada phi kedo mantan ne ka bede sepo sora ngala ban sia thu phi hang ni bawat ki lokal ru kimla ban siyo jaka pathar kum tu po sora ngidon ka rukom ka sistem ka ba ki dorbesnong lani ki kahima ka bat ya ka khandau ka siap ngimla ban ong ba kat ki bawan ha sora kin siyo jaka kum tu ban syuthit jaka te tang ka taru kala de ka we ka ba ngi protect ya ka jingdon jaki jaka ki peta ki jungi te na ta kadaw nga so ba kani ka jingle na kaliang ka sarkar hi nga so hoy kumba ong mentan ka jingthu le se kalang boba ngunu ban kringi kita ki investors bakin wan ban invest kam hang ni bagi yo kam yo jam ki samla ki jungi ten rei ka de bandon da kalanti ka ba syai kanang ba kanum ya suthu ka na kumba long menta ki babun ki lasdang ban persyai kani nilai ibun ki seng balang ki seng simet ki lasdang ban persyai kani te nga so ba na kaliang ka sarkar hi ka de bandon jing phliu jing mut ke de keren syai ba long clear ba ke ka polisi jong government ha be de ba kani ka rukom ban ong ban thit jaka te na kaliang ka district council hi ngin sa simkhia kat manga ba pensngai ngin se keren ni kani hapo ying dorbar ba da ka resolution ka bangin pass kanang ba ngin pensngau sa sarkar kanang ba kanunu ka jingle kala wala ka long ka jing thu ka ba haru ndai kanung ktapat ya ka jinglong try ka jungi ya ka khandau ka siap kata ka de ka ba kongsan yenu try pi ba tikon long taki bri ki bana la lindat jong kani ka plan ka pelong ya ka government masim da kani ka rai to pila bani i ba don manu silindat try ki ba am ka ba syai ka long ba le se ki don ki investor ki ba nabar se ki ba sukhu ba ban shu yo jaka po ri jungi kam de ka basuk te ta ka daw ki ya through this way lani da kani kalanti ka bolong daka sarkar hi kamut ba kan sim ya ka jaka ba kan saai kelapat hang ini ki investor pa penskan pi kum lupat na kaliang ka jong pi am kaju kum ba ong ba dulu kan la segi investor la segi balaban jumut yeki kenang bakan kampen suk yeki bagi invest haka jela ka jungi ka bahaba kan don da ka aka ba syai lingba kanika bagila pekat na kaliang ka sarkar ten rei aka jiso junga ka di kaju ka jiso juba lu kain ba hoit ngim persya na ka banta ki babun ki har kom pekat jong ki na ka banta ka jiman toy jongi rei kam ni bate ban kata karah du ba ngin du no la se yaki ki ba koridor te kam long ka bade yang ikin Habatin pej bahaki ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom
Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Bale hi ban ai kita. ka don ka we ka jing man toy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar ba madon ka sharp plus f manta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya